Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Mawlangwir Sports Club lingba ka tournament committee kan sa beteng biang ya kalempung ya lekai Mawlangwir Football Invitation Tournament arajar arpulai do arpusau kabre ke jingi lekai quarter final beningkong haka khandai Tarik ukala lingkot arajar arpusau hapdeng ke Shillong Lajong FC na Shillong Pyrshah ya ka Nongbri Brothers FC na Southwest Khasi Hills District hamadan Rolling Dot Stadium Satsnan Mawlangwir Southwest Khasi Hills District hakapor shibje shiteng no phaisni nak liang kinong penyat ke Mawlangwir Sports Club kle thuru bakakin hun ye lekai jo Nongbri Brothers FC kilapan kre bha pat pen klan shu da ka bawan yalam ye kirang ye lekai na bari kum joru ka kun hun ye lekai jo Shillong Lajong ka bre ka we ne ki kun hun baklan bor hapo ka jela kalalong ka bapen kre na ka menta ka te ka jingi lekai ha ka te ka sngi kum tan nak liang ke Mawlangwir SC ka khot ka we ri ki pat ba riu it football ka dong ka than makin wan ban sakhi ha kate ka sngi ka bala ban long ka jingi lekai ka ba itnat bha hapdeng kite ki artli ki kan hon